Shibenta banla ban ai ka jingnang jiktip ha ka baide ba ki jing mentoi jong ka jing kin show pisa na ka benta ki pai ba kham tam eru ye ki pai ba ki basong basa hanong kondong bakin tip ye ki lat klinti kumno ban punsuk yaki haba ki pli ye ki bank account badru banyo ye ki kinjaram ba pher na kaliang ka State Bank of India Nongpoh branch kala pelong ye ka program ka ba arsngi ka balas dang nadu ka sau bat santarik mentau benai ban ai ka jing pusutu pai ba halor kini kilat ki ba pen mentoi ye ki pai ba ya kene ka program ka bala tipru kum ka customer outreach initiative la pelong hapo ka ying dorbar ka Nongpoh hasajer hakabala sakhiru ya ka jing simenta da kumba khar artli ki bang bo pher ki badon hakathan Nongpoh lengba kane ka program ka ba asngi la sakhiru banakaliang ka SBI ka badei ka we ne ki bang ka bahe hapo kari India kala samru ya ki sanction letter la ne ka jing penlaj ya ki loan syakumba arphongut ki pajba ki baladep ban pan napo ka SBI lawan ru ban jurip ya kane ka program da ki he jong ka SBI ki bakuntup nadu general manager ka SBI lembat kiwe kini ka customer outreach program kan hak arsi intasi bat isai hak kini ka program ki lawan lut ki bar ki banks badan hang ni po Nongpoh but kini ka program ka kwa baniarap ya ki pat ba ban pli ki accounts hapos po ki banks hakino ki banks ki bawan hang ni intasi bat isai but kila ban pan loan ki mudra loans bangi ang lanay ki KCC loans lanay ki kat badon ki schemes hang ni ban pynlong ban pnyai ban pen ngan ang kuno ban pen uplift ya kini ki brief hang ni ki nong snong po ripoy ka bank menta kamdon kam ki brief ban lek ha ki banks lanay ka bank lawan ha ki brief ha hakiying kesem jeng ki brief ban pen suk ya ki brief ni ban pli ya ki savings bank lani ban pan loan lani ban menta por melele ki la don kini ki digital banking ban pen i kini ki pat ba kumno ban le naiwan ha ka bank kumno ki la ban se pisa kumno ki la ban tap pisa kamdan kam ban wan sa ki banks Sementara ini apa ia jemput yang aku no ban apply kan pun kita ban jemput ngurus pagi educational loan hang jingrap jengriang kendi ki ong kila don ramping em ting ong 6 juta dengan don ahli company di banhan di ngri obang 4 ton di pan atat lagi kerja dokumen dulu kendo itu tengah kita di dokumen teh je pisngo kaya rap bah lembaga na program pisngo yo jingram kata jing ai jing hut jing kita kalau ngapa ya rap i ngan persang kin ya de kata